Anh ngồi play na cầm tay gitu ki jing ruai ki beli asko ki ko por to play winang kerkhun nam tay jong ki khon ki jong play ki beli shimi ki ta ha ka benyalap ki jing jong play leba ki jing ruai ko play lo ai ki jing ai ki kan jam sim na cầm tay ki jong ki ban benai ka jing ki jong play ki belong ki kular ki jong play ki belong ki pas kembat ki biai ni mar ulong ujo ublay ubam kala kini ki ka penlong yangi ingin shanya kli how play ti keniru ketika bentah haga banginya jingo ini pej ya kini ka kitab Genesis nadu ka lenong ka baknyo hadu ka lenong ka ba arpuar ka khot ka ba khaddo jong ka lenong ka ba arpuar ya halo jing ini ki bentah in syam lingkot kinyat iwe kato kani ki bentah jong ka we ka lenong tungye duai ni aingo yemi au blay bok pa jingi ba habning trying it up tak jing skongo bat jing skok men of lay namar bangi yo of lay bane shimenta of lay hagaban shakri hagaban yero hagaban money yemi ublay ubadap tak jing snay ublay ubakrawat ubadan bor om dani kwe pat ki blay gin pa reitang mami kabang ngiwan ban money kabang ngiwan ban demak mat ka jame try it up agni ko por ka bamta play ingba jong ka jing lek ka jungi ban puson agni ka king ka jomi ki jing hikai ka minyo agni ko por kilong ka banyarap ka ban ai por ka ban persan ka ban penklan ya ka jim ka jungi mangila banyele persya play ya ki bor ka jingdom ha ka jing alti ka jim jungi ha ka ni ka sla juga kendo ban ai bu musim ka jomi play un kilai lo sha ka we ka men sim pat kumjur try na kam ta ka junga ban shimanta ha ka ban benai ya ni ka king ka jomi shimo play ka buram ka jiro shming IT shime play rum ta shar ki bam chukot ki panang jiskus jungi amen Hagni ka lenong ka bakhanyo hangning I yakini ka kular ka jong play yaw Abraham hakapor ka bau Abraham ula khandai snam karta ublay ula penlong ka jutang bat u Abraham ublay ula penlong yakini ka jutang bat u Abraham bat ula ong banganam khot shu yemi u Abraham henry ngan khot yemi u Abraham boleh pun kelai yakini ka keteng shaw Abraham namar uday pa jong ki jait ben riu ki babun belin ukpa ya ki jait ben riu ki babun belin Cucu hagni ke jok lenong ka jing keluar ke jong play ya ka sara ublay uong ba menam khat shu ya ka tengah ka jome ka sarai henry men khat ya ka sara ngan ker khu ya ka bangan ai khu ni me ling ba jong ka bat ka kan long ka kmi jong ki jait ben riu ka kan long ka kmi jong ki jait ben riu ni iru ya kini ke jing ko ngu ka jong ublay ke jing ko ngu ka jong Abraham ban ot share yo Ishmael ublong ukon agni kamrau nang ta kishenrang baro bana ka long yeng long sem bat ken thobru ya kimra bat ken thobru ya kimra chuchu agni ka lunong ka bakar prang in simnikot angni ni igni ka jingmi pa ku jong try how Abraham men ba dang shong hakata ka jingthang jong ka yentrat ka jong u bat ngia iru ya ka jingla kloi ka jong u Abraham ban pediang sobha ya kita ki laingot ki rangba ki belawan sha ka yeng ka jong u Kejingwan ke jongki kalau ban pens kami ki keluar ke jong play bat haka baka Sarah kan kha yau Isak wat haka por baka larangba wat haka por baka ya kam disui ka ban yokun Henry kini ki rangba laingot kiwan ban pens kam baka kan yokun ublay ulong ru hau Abraham baki kun ki siu jong mi ken long ka jait ben riu ka bakrau bat ka badan bor Kajat ben riu ke bakrabat ke badan bor. Cucu habau trayo I ya ke pop ke basyirkai ke badan hak senong Sodom bat Gomera. Ulah temu men penjot ya gini senong. Henry u Abraham pan u ya sajam dak gini senong. Hau blay bonum penjot deka. Wat blay ong lara ki don tang si fongut ngan om penjot ya gini senong. Hak lanong ke bakandai, kat kandai. Kajing penjot ye gini senong Sodom bat Gomera namar kajing peman ke jongka habai kini ki angut ki angel kila poi ha gini senong Sodom ulot ula kerpat ye gini ki angel bekini wan ban syong ban sa batu hangni ni I ya gini kajing sniu jong kini ki breu ha gini senong menba kini ki angel ki wan ha gini ke jaka haba ki yo I ye kini ki angel kini ki breu ha gini ke senong ki pertayu ulot Barki keliu, hangnu kita kirangba, hangnu kita kirangba, kiboran sah ke yeng jumi, penni ye gitu,
Penmi ye gitu kirang ba. Namar ngikwa benle ikikam boman. Ngikwa benle ikikam auria. Bat gitu kirang ba. Ulot ulat kerpat ye kita kinong syong syong. Bakinum le ye nam tak joki. Wong ngakular ban ay ki khon ki jonga. Ki khon kin thai jonga. Le ye ki kat ba pimon. Henry wat kita yakini ki arngot ki angel. Pada hari ini kepor kini ki angel kila show ada ke jingban la. Ya kita ki beri ki badan hajan jong kata ke jingkang. Kenang bakinum yorung syapo jong kata ke yen. Ki angel hari ini kepor kil maham yulad. Baun mino nak ini nongba namar ke jinglong ke jingbaman ke joki hangni ngi bakil ong bakin penjarno ya kini ke snong pada hari kepor ke bahing ke samjong lot kila pediap kila mino nak kata ke snong badu play ula penhap slap da ka ding ban pendu no yaki baro kalau nang ke ba arko ni badu Abraham ke jing syukur ke jong Abraham yau Abimelek wa Abraham ong bakasara kadai ke para ke jong But day, hagi ni kepor ke bau blay ulam mi pau hau Abimelek, hagi jing posnia baru long hau, ba men sayap, namar kata ke beri ke ba mesyem, kadai kat tengah beri. Ublay umi pau hau Abimelek. Syushu hagal nong ke ba arpoi pan, ngi ke jing kayo Isak, ukon ke jing kular, ha ke yeng ke jong u Abraham. Man ke jing beno, ya ke Hagar ke belong ke merau, tingkat bat ukon jeng kau. Ishmael nak yingsa ke jongki haki ni kepor ngibu Abraham ulas kau dia hadu kata ulas kau si hadu kata bala beno ye kini kambrau ringkat bakun jongka Henry ublay ulah kular hau Abraham buon penlong kajai penriu ke bakrau na ukun jong kata kamrau kajai penriu na ukun kata kamrau syushu ni ya ke jingete jutang bar ke jinget smai hapreng u Abraham baru Abimelek hakini kejuk kelnong kaba arkoi. Ban hakal lenong kaba arko arpan. Ngi gini ke jing hukum ke jong blayu Abraham ban kinyayo Isak. Kini kelong kata ke jing tenju ban ngi iru yo Abraham bolo ko ngo yo blay. Ban ai ke jing kinyasyo blay. Ya ukun ba kamarway jo u bolong u Isak. Dei hangi kay da kata ke jing ko ngo ke jong Abraham ya u blay. Di u blay ulat kular ban penroy yau sembah jo Abraham kat ki klor jika beneng bat kat ki jong kaduriak namar kata ke jing kongo ke jingai ke jong Abraham dak ki tin ke jong ublay ulat kular yau Abraham halor jong kini ki benta ki benglepet nadu kelnong ke bakhan yo ter hadu kelnong ke ba arpoar ni ya ki kular ki jong ublay ni kini ki kular ki jong ublay ki babon hakawai poi ke benta ki keluar ke jong blay Abraham kapan long ban kapan scam ban penting kena yangi ki bangai menginang ban syanya kliu ha ki por paro ha ke jing yang ki ke jing bejengi ha ke nu ke jing syam ke jing kenduk ke jengi ha bang ni phasha ke jing jong blay ha bang ni ki keluar ke jong blay kapan long yangi pengen syanya kliu ikin mau ai wei irang wa ibri para bangai jengi ha kini kisdam ki bla kamen shwa ha bodon ke jing knyu juman kebajur. Apa kedan ke jiknyo cuma kebajur. Di hak asngi kebabun. Ila lech ke yeng jo itai bahayeng. Ila lech ke yeng itai bahayeng nang ta itai bahayeng ilong mes mau kumno. Na kebenta jong tu cuma bajur men. Ilong ngam sngau ye. Mem tieng kap tu ke jiknyo jong jumai. Ngam dan ke jing sngau syap tieng. Ngam dan ke jing tieng. Balai mem tieng. Namar ngingi dan ya ke Bible. Ki kular ke jong blay kila pen scam lupa haka ketiga jong blay ngam don kenu ke jing syapti oh kalau gemta kalau don lupa haka Bible kalau tho haka ketiga jong me yegini ki kay baro ki banja kita irang bak yang hot yang ngam jute ba kalau gemta ki kay baro ki bang yas ko mane haka jing duai ki dei ki jing kular ban pen scam ban pendam na ka pos ka po kini ka pen longingi ko bagi bangai mangimdan ka ban ki kuslai begini pet seni bashatai Kari jingok bat pech ke tinggi jong play, tak kular ke jong play, kalapiang na kamta ke jong aban sapi. Namar ngis kutu, mengidon ya play pedem.